kubor nakaslem jong unong san Hima. Namar ka jingmi ki YouTube channel ki bam itho itaw, bat ka jingbun ki kubor hamsaya, nakaliang unong syok ka jala yo balatip kerteng kum uba Joannes JTL lamare ulapha da kasithi shu sembut menteri ka jala uba Prestone tensong ban karpat yo u ban te Lakam ya ka jingmi kini ki YouTube channel ki ba klembut iki kendon. Ha kasithi balapha shu uba Prestone laong bakum unong syok ka jala uba Joannes ukwa ban karpat uba Prestone badia katenat badai khmi bagade ban shimmi ki sen jam ban te Lakam ya ka jingmi YouTube channel ba pher ki ba penmi iki khubor ki ba klem da itu bat ki ba long bi an ulong ba ka daw ba don kam ban pet ngor ko long ba ki don ki ba penmi iki video ha ka nam ga kerteng jong ki khubor shu ula thoru ba ka YouTube ka don iki kendon ba hab ban but shwa ban pelat iki nu ki video namar kata halor kani uba Joannes ula ai jingmut ya ka sarkar Meghalaya ban pet benia ai jingmi YouTube channel hapo ka jala bat ban te Lakam kini ki YouTube channel ki ba klembut iki kendon bat ki ba long bi an